I'm grateful to Jesus because just His presence and reading the Bible just encouraged me in my tough times. Kublai pi baro parlok banwan syakane ke channel. Kumta parlok hato ublai udon shisha mo. Menta kasngi ngan pensisha ye pi baro leng ba kane ke video. Hato pi ngej ba ublai udon shisha. Bat uyarap yangi wat tok setia namar menta kasngi kede kasngi ublai. Menta kasngi kamde kasngi bantok. Lada pi ngej ba ublai udon rengkan bat ngi man laga klip mat man laga por. Te share ya kane ka video shabaro bat like la de pi ya ublay kumta parlok ato ublay udon shisha bat ngi Niam to ngan yithu ye philang ba kane ka video ka samla ka ba phila ban yo I ha kane ka video kade ka no Ïalehkai Kriket jong ka kan hun Ïalehkai ka India dangshin kala job ya kowe ka Ïalehkai lap ya ka jingthuh khana ka ba aiman sim ya ka spa snem ka ba phla jong ka jemi ma rendri juice haga semi final jong ka ICC Women's World Cup arajar arpusan persyaya ka Australia ha DY Patil Stadium Mumbai hakaba ka jingei bamla ban penkhi jong ka hau Jisu Krist kala penkela ya ka jingpe ka ba klimla ban long ka ba lai spa lai peu khandai ran shaka jingjob ka ba paunam haga snem Haden bakala job ya kane ka Ïalehkai ka banang kong ka ba kane ka samla kala le kalong ban ai Nguh yaw Jisu Krist kala ong bau Jisu Krist ula penlong ya nga ban job ngam shimla tikna bangan job kane ka samla kala pen shisha ba ublai udon rengkat ban ngi ladapi ngej hau daga donut baro shwa ban stang ka Ïalehkai jong kane ka samla kala duai ha kerteng Jisu Krist harengkat ka jingrap jong father par kala shim ya kerteng Jisu ban job ya kane ka Ïalehkai bat Jisu Krist ulai yo sngew ya ka jingkerpat jong kane ka samla kala khot ya Jisu Krist nadu ka donut jong ka ban pelong ya ka ban job ya kane ka Ïalehkai kat ba ka kwa Jisu Krist ula yo sngew ya ka jingkerpat jong ka bat kane ka samla kala job ya ka Ïalehkai kumta perlo kane ka video ka pensisha 40% ba ublai udon rengkat bat ngi lada phi tang perkhat ba ublai don rengkat bat ngi te phi la bakla shisha lada phi day unong mane uba ya Jisu Krist ta share ya kane ka video sha ki babun ki briu kat ba phila khnang ba ngin la ban pensisha lang ba kane ka video ba Jisu Krist udon rengkat bat ngi